ngan pule na kisam bakhandai dukhot iwei bat ar ngan aingu hau try dala ka do nu baro ngan pinbna yakikam bapla jongme baro ngan snokmen bat ngan le risa hamir ngan dwa Iaroh yaka kuteng jongme a me ubakli tam tunginya dwai kuk pa jengi ubah beneng ngangu yame bami yengi bami yai sumar bat yai dalam mengi manla kasngi ngingu yame bami ai ka jing start yau breu bam nila ban mane yame lingba ka teknologi hakum kini kipor chimru yengi ki khna ki kai bangin long ki batip sngi ki ba ko ngu bat ki ba ban Iaroh Ktien jongme tuwat yalam mengi muncai haka kuteng ujisu ngidwai amen. Sa shisin ka step ka panai bat ka komen ni pi baro ki ba page ka ni ka program ling ba ka ni ka YouTube channel. Ya ngo U Blei ba u ai pat ngi sa ka ni ka we ka sngi banong ka sngi ba khoi ba kantang ka jong u haka bangila ban sngap i ka Ktien ka jong u na ki yeng ki sem ki jongi bat ada kerpat rit yupi baro ba pinya pelat por khnang ba pin sngap i ka ni ka jinghikai ka bang pila ba ni osngowling ba ka ni ka YouTube channel kan long ka jing manto yupi ki khon hap ki barit bat kumjuh ru ka yeng ka sem hi baro ka we to menta ngila poi shikawe bat ka benta bat kata ka long ba ni sngap no ka jinghikai na ka Ktien ka jong U Blei bat chwa kata nga kwa ba ngilang baro nginya pulia kawe ke kot ba ka ba ngan shim na kisam ka bashispa khat pra ka dekot ka ba ningkong tengnya pej lang hang ni hakani ka whiteboard hang ni nga tho ikani ka dekot bat nga kwa ba ngilang baro nginya spell lang mo chwa bangin ngap ke jinghikai to nginya board ken na dien jonga to ai ngo how try na ba ulong ubabha na ba ka jingiaseng jong u ka ne junom sam shispa khat pra ka dekot ka baningkong sa hisien tong inia puli lang to aingo how try na ba ulong ubabha na ba ka jingiaseng jong u ka ne junom to menta ini poi syaka jinghikai bat kata kalong pensyong nong remeka na ka gospel kat kumulukas kalenong ka bakat nyo kidekot kat wei hadu kat khandai lukas kalenong ka bakat nyo kidekot kat wei hadu kat khandai hakwe ka sngi kat ba jisu udang yat udang mut ban let sha Jerusalem uhap banyat lingba kita ke shnong Galilea bat Samaria sngap hamo jayu kan udang yat yang ta uyat lingba kini ki nongrit ki bedon hakini ki shnong Galilea bat Samaria ka waina kita ki nongrit haka por bumut ban rung syakata ka waina ki shnong ujisu ulayo sngau badan ba pertayo bat kata kecing perta ka ba jam bah bat fitip benu ba pertayo ha kata ka por ki dei ki shipongot ki breu ki ba pang yang tholi na jingai ki la pertayo jisu bat jisu la yo sngawe ki bat ki dei shipongot ki breu ki ba pang yang tholi ngap bah kini ki breu ki ba pang yang tholi ini shipongot ki dei ki breu kiba la sya kentat na kasnong kani kecing pang jongki ka penlong ba kim la ban syong hapo ki snong ki thau ki uno ha kitu ki por ki jong jisu uno badan ya kani kecing pang ki lek mnu ki ong mla ban penkot bat ki hapi ban mi na po kasnong kim la ban syong bat ki bahayeng ki bahasem mla ban ya mix lang bat ki para brio ru ki hab le kumno ki hab ban pet nang ta ki hab ban syong harut nong ni ong ani harut snong bat kini ki brio hang ni tamut ki dei ki brio ki ban na ki
ki kenja benriu ki babun le si kumangi mo hang ni la banan khasi garo mo nang ta ki udakar ki asami segi bahari long no hakata kadur ken ki de ki breu ki ba kawai ke balong common ya ki kalong kani ke jingpang ke badon haki bat ki hap ni lum lang tang sijaka bakin sa be chata undan kata ka communication bat ka shnong kata le si la ki pang nang taru umtip la ki yap ru le si kila hap ni pe hi chatu kalong ke jing im ka ba ngau sang sat adu kata di le kila ju yo ngau yu jisu ba uju pen koj ki ba pang nang ta ba ubale ki kamba ki ba crown dai tang ba ka ba jinjari ki kalong ka ya ki ban let chajan jong jisu pai ba obobon bala da ki le akum ta kalong ba ki pen kenya ka anchnong bat kimla ki ba pli la da ki shutip kitip ba udan jisu ubaju pen kot ki ba pang bat nrei kalat ka khang ya ki sngosen ba ka jing im jong ki bat kumta kim yo alat bania kendu yu jisu baka shujaring khat kumno ba hakata kasngi u jisu di bania ling banang ta nei wi tai wi shnong ibarit marsin yo yu jisu na chingai kla yo te yu jisu nang te wei na ki mat le siu yo na ma ki shong le si halor ulum kila bani ket tika surok nang te ani te yu jisu la ya perta jisu la wan shani la wan chakani kelenti pe imut le chakani ka shnong ti kile amno ki ong ki perta nang ta da ka sur ka bajam ko jisu kenrat to isn yengi ko jisu kenrat to isn yengi pat kum ta jayu jisu ulayo sngau ban ulayeng hang ta ne na jingai kadang ka distance kan happening jongki bat ki ong kumno bat jisu ong kele pen yela die shaki lingdo but markom tahi kini ki shipongun kilaya no kilaya pai din nang ta but kilaya let kilaya ya nang ta but kilaya mut ban let sha uta kita ki lingdo ban pen i la di kan makinang ya nang ta ya kata kalenti are dikipet hang tu kata kapor mo kia kren para maki are kisyo i uwei uang are ngi ikuma pila kuat ti kani ke jingpang mdan syu katu ka jingpang hapi mdan syu katu ka jinglong katu ka sni do jong pi igum bakala kuat kala itenat ani tu ka dur jong pi kala aper upet uta suwe ngai iya pi ru kumjuh kila ya keren para maki hang ta uwe upet ya ladiru ani upet ani wo ngala kuat ni mdan syu kata ka ni la pli kita ka sni do kata ka jing kemen ke jongki tang hang tai halenti kimpat le kendu itu ling do nrei tang da kata hang kalenti kiyo bela di klayo kia ani mdan syu kata ka jing kata ka sni do jongki kala shai ba but pi la so thu hi habala jem kilong kumno ani klaya kemen hadu wo borok khot nang ta borok ta ki shipongut klaya kemen ani klaya kemen klaya kenti klaya masti mo hang ta ani wo pe ngilaya jem ngilaya kot nang ta bat jayu nang ta kita ki khandai ngut na kita kan kia mare kan le mo kat kata ta pi nga tingala ali mare be shi ngan li thu be ni ki khon kat ta mo ki la ngan la ni ngan li mare so yurang ba shnong pi ni pe ho ngala long banwan she shnong nei ngala ban wan sa biang no she shnong ngala ban ni tri kam no bar ka shnong ka thau kum ta mo la kemen palat ti bala la yo khia la ban li tri li kita mare kan kata ka jing mut kata ban li mare sta shnong nei bat rei jayu uwei na kita kishipongut uwei ni kita ule akumno ndaw lapet yala die upet ani ngalap kot pet kita kikiti kijat mo kunta kakamadru ani uong kumno uken mawi no kan mawi kita kayeng kasem ni ka bening kong uken mau kade uken mau ya jisu ule akumno uklem lik lang bat kita kendai ngut cetai sakmat uklem proceed cetai sakmat ndai ule akumno upai wak upai din bat ulet ban ya kendo ya jisu ulet
Umarek biang syata syadin. Bat ulit ya kendu yu jisu. Marsenyo iyu jisu. Mentah tu lak syilur. Namar lak tip lupa begitu kipat ba hang turu. Kinum ongi isu nama kim itu syuk tu budi tu bapang yang tholik mo. Namar balak kuat dia. Lek si kinum itu syuk badai mo uruk. Kilek kum no. Ulah marek nang ta. Bat undala yo iu jisu nang ta. Umdi musyuk pertana jengai dong. Jisu kuma pertana kong mo dang sedang. Uperta jisu tu isen yengi. Hang ta syuk nang ni ban perta. Jisu pek ngalakot. Mu klem lek kum ta. Umarek bet syabadan ujisu. Bat ulek kum no. Ulah dem. Bat ulang ngo ya Udem hang ta. Lesi kita kipat bak badan lang ta ni kelak kendit mo. Ni wa ni. Re. Udem krup. Bat ai ngo. Bat ngo yung Jisu. Kalong buong kublay shibon Jisu. Thank you Jesus. Ngalak kot. Ani Jisu na pet. Kendit mo, hawa nanti bayan. Wang, are? Hato, ngam shim lapan kuat yaki shipau? Hato ngam shim lapan kuat yaki shipau? Shano gitu ki kendai ki len? Shano bat ki kendai? Tang uni away bawan bandem. Hakamat, hang ni, banwan ban aingu. Bat jayu nang ta, ujisu, ula shim ya uyang. Wang yang jod. Kajinget jong me kalapan kia ini sengap. Kalau kum kajing kerku ke jong Jisu ya uni uwe. Ubawan ubadap dah kemen sim jo kajing sngongu. Ban ai ngo U Blei nei. Pek pi hang ni uwan pai. Bat uwan ban ai ngo U Blei. Tong ini pek kini la kini shipongot mo. To kini ki kendai ngot ngen bu hang ni sijaka ini uni uwe. Mo, kini ki kendai ngut, ba ini uni uwe. Balai kini ki kendai, le singilak ban keli kan? Balai uni kini ki kendai ngut, kim shimlai chu Jisu. Kim ya lang, la marek. Sengap bah. Kalak ban long ba, namar balai, kilak kitip tibu Jisu la. Kam Nongthymmai syuk haki. Kini ki kamba ki bau Jisu le. Ula jupen ula pen kot kiba bon kiba matla kiba dukok kila tip ti uji su unlek bet ladu yo ien ho papang kiba wan hak hamat jong hajan jong ni un pen khia bet ti kalong ka long komen ke la tip dari kan uji su la pen kot bet ti kim da dan kata kamen siem ti bana kata kana uju lek ti sis duty la long nak kum tamo ki sngau kum ta ka sngau sting ti ka sting haki mau Jisu ujule kita kikam res ngap uni uwe pade ka iki jinga pera pedeng kini ki kendai bat uni uwe kolong ba pi uni habula yo kia haboken mau yu Jisu uang ani lemda dei badon Jisu lemda dei ba Jisu ya ling banang ni nganung yo kia Sengap kata kajing ya peri, ini ibu ini Ktien ani lada, lemda. Pi ka bakit jingmut bah. Takamut katu ka penpau, ba uni ubriu, udan katu ka mensiem ka bas ngongu. Ka mensiem ka bas ngongu, uperkat. Ani, lemda dei bengi akan du yu Jisu hakan ni ka puar em. Minum yo pia. Pi kan ni kan ka penlong yo ba un let un pai biang un let yo Jisu ban ba un let ban dem ban aingu yo haka jing em jongi kum ki khana dari ngipet midan shibun ki riu ki ba dan benta haka ban penbet pendiang ke jing em ke jongi ba man la kasngi di ban kenmau ngimla kum ki hep ki barit ne ngi long helpless ni don kambe ki ban ya rap yangi ki ba kongsan ki de ki kime ki pa nata ki men ki para ki bengi don ke family ne kini ki ba don hasenda jongi ban ya rap yangi am tangkat ta pila ban don ru manu ki nong ya rap hayeng hasem ne ikong ani syo pila ban ikong deng ikong rit ne kat bapi kon nang ta kitu ki bajudan hayeng ban yarap ipi ban leu ban sar ki yang kesem ban sait jan ban sait tiar kitu ru ki bayarap yengi nang ta amdei tangkat ta ngidon dia menu na dengi pek am tang hapoi
kayeng kasem nang ipe ki snong ki thau ki jongiru ngi don ki breu ki bayarap man pen ne pen sa ke jing khot jong ka snong ka thau pikip nem ki ju don ki breu ki baju man ka pot pi chupet de pi le chi surok em pi ini ka khot ka to ka snong ni ong dei nei dan mano ba pen khot ya ka to dei ne ki don ki tu ki breu ki baju yarap ki nong yarap ki bayale ban pen khot khnang bakan khoi ke snong ka tha tang ka tawat klet ki don ki tu de ki baju ra nyut em man ka por nga thrangi baro ha ki dong ki jongi ngi don alai jong itrok nei baket nyut nei hang tu don ki breu ki bala it la di nei ban ket ki nyut ki jongi ki turu ki nong ya rap ki jongi ha to mut dur ma pi la da kim don ki tu unyut se ingin beran dan bok em bekidang don kini kinong yarap ki jongi bangi ngidang la kini ki nyut ki badan na yeng na sem na snong na tha la ban bret iki syaka jaka ka bade nang ta tang ta kat mau damit ngi la thia suk nei la thia la dep dwai la thia mano ba jupet pa de ki don ki brio ki ba men met ru kem thia ki pet yo don kanu ka jingbom shong suk ya don kinong tu kinong them nei kiriu sneu ni tingi shoot ya sok ben neki don bat ki kita kan mau ki polis nei ki pulet gitu ki la ban yat menta ti bai don skri ki CC TV di kamera kla ki shong tu ki pet satu ni ki fokus bai hang tu nang ta ki don kini bat ni sok ni san pi kini ki breu ki ba don benta ha ka jing em ka jongi ba man na kasni bat pi dadangi perkat ika ni ini atau ngilong kum kitu ki khendai ngot ne ngilong kum uni away kini ki khendai ngot kum bangilaya kren menne kilong kum no ki ong ka uji su te mo bajule te kini ki kam so phala shu ken ngoli le dan shu to ko man si mat la kwat la biang dei rei ngi atau ngilong kum gitu mana ime ipate kadika kamram jongki bikin men besar men pendap ini lani itu ikong bayara ime ipa si apisadi gitu ki di ban le la kan ka kamram jongki andai lani ngin ong kitu ki lani ki doktor mo le se bahabang ipang ko mga ongi don kam kitu kinong yarap lani ngi doktor til ada simpisan le yu dei em harangi perkat ngi lek kam jeliu dei ngin perkat la dai don maki ngin le akum no ngin num la phi ban em ngin num la ban em kandan bi ka jing thot hang ne hang tai dei ti unie phi unie uwe brio ubahikai ngi kumno ngin pen pau ko men sem jo ka jing songo harangi pet ani lamda don ikong na ime ipai don kapisaru ban siu na kabenta ka baitrei ladam don brio umla lei dei ngin la long helpless pi ladam don ki doktor ki ban sumar yang habangi pang ngim la lei nam don kini ki bayara ban pen khoi ya ka snong ka tharu ngin le amno ka snong ji ka la sa jabo dei bat ka la ban wan pen ban ka jing pang ka jing shitom ngi di pi kani kamen sim uni ubreu uni uwei ubale chu jisu bandem ban aingu hikai ngi kumno bangin pen pau kani kamen sim jong ka jing sngongu kumro ngi la ban pen pau kum ki hep ki beren pisar ngim don nang ta pa de ngidang depend haki we ne ngidang don kami ki we kabangila ban le kalong ladangi watang na ka Ktien na lading ong ni kuble shibon mo may pa namanta ka ni pla pantiet ni kuble shibon mo thank you itai kan Ktien pi iba mi tien ngi ibangi penpaw ka jing sngongo dani ye ikong kuble shibon kong pla panyarap yang akan ni ngala sup mentang ngala la ban ne ko mem tai ni katakin ka masi bat ka we ka bokong san kalong bangi de ban duai na banta jongki bun cnm kum kini ki hep ki barit la ong to duai ki ong komuno ni menang pi ban duai ke mo menang rei em la pi pet ken exercise kan ni nang ni sakman man kamit kalong kum ka activity ke ba pipila ban le no kan ni man kapor man kamit syaba phin thia go back perkat ke bala le
kan mau gitu mano berjarap ya pi kan mau syubu hak jingmut jing perkat mau jisu lah tip lupa lah pi bu hak ni jingmut jing perkat jisu lah yo gitu ki ba pi kan ba pi lah bu jingmut hang ni syuang baik syuaba pentia syuang baik jisu baik ku boleh shibon nak mentah kini kinong yarap yang ku boleh shibon ba me ai hangai me ipa ku boleh shibon ba me ai kong pe ilayo yarap yang mene kasngi ya keren kum ta ba jisu but kan mau jisu un kemen ba yo ya pi ba pile kene man kasngi pindan shibon pila banya converse bat hukum ta mundan kam ban isyong kendong ban mo ban ong tak jing duai dai tang ita ti bo jingmut ai ngo yung jisu bat ka bakam kong san kan mau ba ka bangi ngi ban ai ngo kalong ka bakam halor yakini kinong yarap ke jongi bahalor ka de no ya u jisu ya u blei jongi namar di mau uba ai hangi yakini kinong yarap dei ngi hep ki berit ngi di jisu ba ai pe di jisu ba ai ngi ki me ki pa ba ai ikong ban yarap hayeng hasem dei uba ai ngi kini ki bre ki berap ban ra kini ka nyut ke jongi di jisu ba ai ngi kini ki pulit ki ba pi habong ai mut u ai ka sap yaki ambaro ki balong ki ba de ki pulit nei kini uai kasap bekin kindan kumnu ban bakila ban sumar ban yada nang tau ai kasap udi jisu ba ai kasap haki doktor nei kumnu bakila ban sumar yangi man super depend tahi me ipala da kimdi ki doktor ke ladangi shu depend inum la ki long helpless nei ngam U Blei ai kasap haki ne ki brio Ibakin long ki doktor bat nang ta gila nei ban pen ban sumar ban yadai ngini jingpang ki babon uai atau uai kasap nei ka babon ngi ikinong hikai kan mau bahai kataru lam da dei na kasap ba U Blei uai haki brio bakin long kinong hikai nei ngi la ya sabit nei ngi num yanang hiru nei te kita kan pi hadrong do ngi dei ban kan mau ban ai ngo ya U Blei ning kong ba u ai hangi kini ki brio ki bala ban long ki dong yarap yangi haki por baro bat kham tam kum hakini ki por ka hakani ka klam ka bangi ha banya ling ba U Blei utip kham ba ndei ngas ngo bangi don ka daw ka bakrau ban ai ngo ya u ai ngo na ka banta kini ki ba hajan do kibai barat ba kibai yalle ban yada yangi nakene ke jingpang dei ki try mate bat step mate la bat sni dan rest dei ki pi bat dei kata kam ta makini ki por ki ba menta ni don kam kini ban le yu ban duai na ka benta jong ki kum bangi pe hang ni pe uni khna ang ni open kan mau yangi ki hep ki barit bangi wat langi long ki batlan wat ngidang long tangki kena ki berit ngi kai ke bangila ban le ka long bangin duai ho jisu ba unri un sumar un yada ningkong ban ai ngo ya na ka benta jongki bat kumjuh ru ba un nang kerku yaki ba un sumar un yada yaki ru bat kata ka long ka ba yang hona kmat jisu bat ka no jisu un kemen ha ba yo ngau ki jing duai ki jongki kena ngaji ong borobor ba jisu kham ngap bai ki kena ki jing duai jongki kena ukmen bat pi ha ka ba kut tongin ken mau ba kum ki hep ki berit in ken mau bangi de ban don kan ni ka mensim ka ba ngau in long ki ba ngau bat ha ka ju ka por kham tam ngin long ki ba ngau ningkong ya U Blei bat kumbai ame dari ka ila ruai menef ya ngau ko jingrwai thank you Lord for your blessings on me kidi ki jing ai ki jong U Blei ki ba u ai leng ba ki me ki pa bat ki borok kini ki babun ki bayarap ingi bat tu ai ba kini ki jinghikai ki ba menta kan pen kan mau yangi ba kani ka jinglong ka ba koridor ka ba kum ki khun ki jong U Blei ngi de bandan ba kata ka long ka mensim ka ba sngongo
Token bynta ngilai yo sngo gitu ke jinghikai de Ktien ke jong Blei Sepang ke jing sngo de ngidon kini ki activities ki bangin IAP nei kum ki assignments bila ban le naman bynta pi don hayeng de kan long interesting ya pi ru la de pi le ikini ru nei de ngakwa IAP ba nakani ka jinghikai ke ba bynta ka singi ngakwa ba pi phin pila ban make snai ka list ti kum tu ya kitu ki breu ki ba ju yarap ya pi ki ba yarap ya pi ha ke jing em ke jong pi ke ba man kasi ya no la ni ngi on a list of people whom you are grateful nei tu ya no nei la ban snai tu list kum tu kan snai list pila ban tho hang tu nang ta pa de ye ti kot em ki ba pi tho ikitu ki kerteng jong gitu ki ba pi sngongo nei nang ta pila ban color ya ka ba fin ai pen internet ti paper ba fi tho pen internet nang ta pan pila ban sa sen pa de ken ita pila ban sen ita ru hapo ka WhatsApp ngan sa IP WhatsApp number mengila ban ya pe lang pa de nang ta pa de kan ma pila ban kumanga ong meneng ngila ya kren nei pila ban sina kum thank you card Dave ban le thank you card thank you May thank you Blei shibon May Blei shibon pa nani ikong nani kumtakin thank you Mami thank you daddy kumtani kita ki thank you card ndi tang ye ki email pa yano ki ba pi kwa ka shong ha ka mon jong pi yano pi kwa ban ai le si tai thank you card ru phila ban shna nang ta ka wei pa deng kwa ba phin le ka long ba phin ini memory verse ti nakaktin ke jong Blei bet nakaktin ke jong Blei kidan kita khot ki ba kren chapang ke jing sngongo pan jing arab ni me ipa kli ali imde ibe drong e ru kidan na ki sam kinda bet ba tho chapang ke jing sngongo ti tho iti verse nei de bila de tho nang ta pen internet ye itu nang ta sa sen pen internet draw bah ai coloring kum tu shade ye i nang tapan sa sen but nang ta pa de la ban ai kinu ki jing draw ru ki ba pen pau ya ka mensem jo ka jing sngongo jong pi ya u jisu but kumjuh ru ye ki we ki ba jerap ye pi but ikini ba ro pila ban le but ban sen ye ki how to WhatsApp number bangi ju ai berobor but kata ka day 97746 58292 97746 58292 but ngin sa pen kung bangilay hak iman lagi ni kita yo menta ngi jupen kiti activities ki pipili kiti assignments ki let's see ki miss ki ladap IAP nei laban ai gitu ban shandur yaki ai ba kerteng ki jong pi but kidur ki jong pi ru kan sultanat nyu ya pi memje issue te mo menta mju yo wan shu share ka Sunday school Jingiaseng kena nyu kidur jong pi ba pin participate kan kini participate dah ka ba pile kini ki assignments ke bangi ai to menta ngini apet yikitu ki kena ki bala submit ikini ki assignments ki jong ki link ba kan ka WhatsApp ke bangi ai kaba wai ni ngapen pau ke jing sngongo but ai U Blei ya baro kinong e bynta hakan ni ke program hakan ni ke por nado ki ba puli sedang nado ki ba ai ke special number but kumjuh ru khamtam kini ki ba yarap ban pen ai hangi ya kene pen bet pen biang ya kene ke program ada ke jing tre shitam ke jongki ilala bangin yo bangin pek but
haki yang kisem ki jongi ban sngap ya ktien ke jong U Blei ki jinghikai na ktien ke jong U Blei de ke jing trai shitam ke jong kini bat kumjuh ru iki pastor ke jongi ya balang ke jongi bat idwai ba U Blei unang yai kerku ya ni iwei pi iwei bat ya balang hi baro ke wei dia menta shwa bangin ya wai dong in ya onglang ke jingdwai utrai bat ngin saya wai to kan pi ki be don haki yang kisem ki jong pi to penjarjar kabrep kumba pi jule bu kiti kumni ngin ya onglang ke jingdwai utrai bat ngin saya wai ku kpa jingi wa ning long bu khoi kerteng ke jong mi wan ke hima ke jong mi long komon ke jong mi ha khando kumba hap ning to a hingi menta ke jingbam ke jongi bala ke si to map ringi ke rengkang ke jongi kumba ngir i map ke bala snewi to wat ya lam ru ingi ke jing pen shoy ndoi sumaringi de ke bas snew na ba jong mi long ke hima bat ke bor bat ke buram ru hala karta amen pada ka bawai no to ai ba jing age ba ka jong U Blei bu pa ka jing ai a ka jong Jesus Christ bo trai lem ba ka jing slok ka jong mun sem bo khoi kini lai ho we U Blei kini shong sa rengkat bat ngi i khon ki jong ka balang bat kumjuh ru ki wei pat ki ba mani dem yami satlak jong kani ka perthei na do menta bat hadu hala karta amen